khnang ban pynduna ïa ka jingdheng kali ha sor Shillong, khamtam hajan Secretariat. Ka sorkar jylla kan aiti sa artylli ki jaka pynïeng kali mynta ka taïew. U Symbud Myntri Rangbah uba dei khmih ruh ïa ka tnat pynroi sor, u Bah Sniawbhalang Dhar, u la ong ba ka sorkar jylla kan sa aiti sa artylli ki jaka pynïeng kali, kaban ngiam kumba 400 haduh 500 tylli ki kali. Ha kajuh ka por, ka sorkar jylla shen kan sa pynkynriah jaka ïa ka Secretariat bad kiwei kiwei ki tnat ba kongsan sha New Shillong Township. Ha kaba ïadei bad ka jingpynïasoh da ka liengsuiñ, u Symbud Myntri Rangbah u la ong ba ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka report na ki consultant ba thymmai. The secretariat will be shifted to the New Shillong. That is point number one, which will really ease the condition of the city, including all those main public office. Another two more parkings, which is will be minimum 400-500 vehicle can park, and few places which is unutilized land with different department. We are planning to take it back to urban to construct more parking to avoid congestion along the road. U Myntri ka